Idan hangnya pok senang tenai ha kebahap pok South West Khasil District mentang sengi ka Arfly Trik ukula lengkat arjar afsan ha keni ka kalong yeng ke jong kong bada pla jorwa bad iba famous assembly kaba ke jingjak besusi kelawan jia ke yeng jungki haba ha khat pratrik mentau benai kading kalbam du ya ke yeng ke jongki bad borok ki jingdan jing em kila inglut tering yangu iblay ba hapdeng keni ka jingjulor jong ke yeng jongki rei ba boleh lada lari somari ka mesim ka bakodor ba omsim ladan setia menono ba masau te nakliang jengi ha kerteng jong ka WhatsApp group ka bangi ai kerteng yarap yaki ha ka klemat ba kidan kam e hadin bangi layo ban ya phli jungmut ba isodar jong keni ka snong iba mentri oi iba tol jerwa bilang mentri te layo ban ya phli jungmut ban mentak singi lapoi syakani kalong yeng kum kadak ban ai mesim bat smolem yakni kalong yeng ka ba leh kendu ikni ka jingjia ka besusi te nakliang jungang ai khuble ya borok ki perlok ki bal juya kersan yangi lombau senyang basbun bat klim mesim jungki ki perlok nakliang sudang ba mentak kasngiru saisien ilala ban poi hakni kisnong ban no senyang yakni kalong yeng ha laibor baret kum ka kenhon ka baret ba ninyo ban poi sakni kisnong ban ngangi scam ba lang ba kani ka jingwan jungi hakni kasngi kan long rukum ke jeng a jeng tip ya ki weiru ki prado persnam kedan ke mesim sulem laki long kiru shimet lan ya ki kenhun ba per ba kinyawan sakni kisnong ban a mesim ba kersan ya kini kalong yeng ban ai khuble ya kiseng balang ki balada wan ru akini kisngi sakni kalong yeng kum ke jeng kersan ya kini kalong yeng te hakni ko por ngan khot ya ki perlok ki jengi ba dai nak area mokorwat ki badai kenhun ki khot jung ni kenhun ba kina ya senyang bat kum kada ka jeng kersan ya kini kalau yang buat kini kitiar ba ni ai subha ya kini kayeng te rengkat kini kitiar te kum ke jing ai subha ka berit nak lang jung yang ba pin subha walai long jing ai berit bat tu blei nong kerku ya kayeng kasem ke jung phi bang ngai ba da ka jing don rengkat jong kesnong ngai ba sala ban yo ban snabiang ya kini kayeng season 4 te tangnik tin ba khandiat khule shubon ibro ki perlok ki bedan lang hanek sngi bat khamtam i mentri snong iba plaipor ban yadan lang ban ngi bat ibala ai boik ro kumno bangin poi saknek snong leng jongi ka snong im sempoi perkhat ba kindon ki perlok ki seng ba pher kum ki seng ba hwang kum a phi ka ai kerteng kai rap lem te ngi sokmen shibun na khamta ka jing yarap ka jong phi na ta jong kini ki long yin i tip ba kan ka long yin ka dang long ka yin ka ba ki bru ke basem jeng kurdu basem jeng jenjar ha ki sni jeng im jeng ki bar skta ki long bru ki baduk ha ki jeng long nalor kta ki long ha ki jeng long khna tinga da sukmen sibon ta ka jeng wane rab jeng pi ai kublai ru ya pi baro ki hon jeng pi wat kli walang khna por bat kumju kni prasnong jeng ki bedolang khna por ten kliang jeng ngam don ei tang ta ka mangas no ban ngam la ban suspa na ta ka jeng yarap nang les bon jeng pi te ublay don kat lem ba phi